thaiñ Rimen kabahap hak rambrai jerngam constituency kabakentep ke bon potli ki Shnong nadu mau dat mai nop mau yong siam rin yao mau kiat mau shat yong pat ki ki Shnong kempat yo surok haduh mynta ak jinglek pe jong nong tho kubo jong mau phor ya ka jinglong jingman jong ka te ka than lap pa ki pat pa nong shong Shnong abaki lit jinglek ki hapan shong de ki Mahindra pick up 4-wheel tang teng da ki trok kit ding bat don ru ki bayat da ka kejat kumbalai haduh saw kenta lalap ru bahar katay kathan dan tang kaway ka sub health center ha ka Shnong mau khiat Henry ka bam shim pat lapali bat pat don dong tre satya nalor kata ki nong shong Shnong ha katay kathan ki shem jing e haduh kata ha ka let kawan bat lada day ki ayom slam wat ki trok ru ki shitam banyat tungin ya pen mynta